Jingpule ni kitab Rusia nang itu lepa kelenong bakat saw kedekot kebaningkong hadu bekendai. Tuan pai ko Israel show try Blei jumpi naba pila kalon nakadaw kapop jumpi tora bat pi ya ki jingkar bat batawan pai show try bat toong hau taweng no ekipop jungi to pediang ya kata ke babha bat ngen saterwa ke jingero nagir miang shintur jongi ka Syria kamla ban pelai engi bat ngen om shania hagi kulai thma bat ngen om ong shu Blei jungi ya kata Kabala Taiew dagi Ktien jungi hameu konsuat usia me ka jing isen ai ngan sapan ko ya ka jing shat kalah jungki ngan iet yaki klemput naba ka jing bitar jonga kala phaino naki ngan long kum ka jereu Israel un sapo kum utiu lili un satu so thiet jeliu kum uding kedar itanat jung u kin priang kajing itanat jung u kan long kum uding olim bat kajing ibi jung u kum ka Lebanon kin swan phai bet kin syong hapo ka Sngi junga kin saplum kum ka kper kin sapu sentiu kum uding wan kajing ibi jungki kan long kum kading kum ka wan jung ka Lebanon ko riam ngan le ayu bat ki Blei Taiew de manga uba jubab bat uba sumari phi ngalong kum ukse Blei bayai jernam nangau so jeng piu mi jar bastat ai un champang ye kine ki jar bawat benia ai un tip ye ki na ba kilenti jeng utrai kilong ki badai bat ki bahok ki ya ya ki henry kinong pom ki jen thot haki ka Ktien jong utrai kasam ka basan phuwei ka shintor jonga kan pen banai ka jingero yami tuisan ai nga Blei kat kum ka jing e bisan ai jungmi kat kum ka jing sbon makrau jungmi to pendam no ai ka jing le palat jonga to sai phar ya nga na ka jing baman jonga to pen khoi ya nga na ka pop jonga ka shintor jonga kan pen bana ya ka jingero yami ho me e ya ka jing khoi ka donot ha ka bari to hikai ya nga ya ka jing stan to senrat ya nga da hisap bat ngan sakhut to sai ya nga bat ngan sali palat ya ka yor ka shintur jonga kan pen banai ka jingero emi to thau ka donot ka bakhoi na ka benta jonga Blei ban thamai ka men sim bai ne apo jonga wat be no ya nga na khmat jongmi wat weng no na nga yo men sim bakhoi jongmi ka shintur jonga kan pen banai ka jingero emi to ai biang hangai ka jing kemen ka jing pen em jongmi pene hangai ka men sim ba jensur atrai to pli kirmiang shintur jonga bat ka shintur jonga kan pen banai ka jingero yami ka shintur jonga kan pen banai ka jingero yami ka Jingpule na gospel bakot kat kum Matthews kan nong ba shipho ka rekod khat riu do ar pulai Jisu la ong haki apostol jungu hakni na pha ip kum kilang brot ap deng suri kum ta tolong kibasian kum gipsai nyamat ki balai lui kum ki paro to siari ki brio na ba endon ki ba it yapi shagi yeng bishar bat kin sempat yapi haki sinakok jungki bat phin sasha patam makmat kiling skor ba kisim na kabenta jonga ban ai ki saki khamat jungki bat ki gentle haba ki tian bishar yapi wat kuslai kumno phin kran lani ayu phin ong nabai ki e ka ba phin kran en sa yapi ha ka takapor namar om dei ma phi iba keren henry men siem jong kpa jong phi ba keren lang ba jong phi menun it lau para sha ka jingyam kpa ya lau khon pergi khon kini yang persya ya la ki kmi ki kpa bat kin pha panyam ki bat en sa isi ap da baro na ka benca ka kerteng jonga reuta bayai ne hadu ka bakut un lai im haba kin le benye phi ha ka wei ka shnong ta phet no sha ka wei pan na ba shishang ong a phi Phiramla ban poi lut shakishnong Israel shua bukhon ubriu unwan. The gospel jong utrai.